play ya pi baro ngidi ka sur jung pat ba hakani ka episode ko bakhat wai nginya kran chapang ka jingma jamu RFID chip but u Aadhaar chwa nginya chikman ngin puli ka jing tho na ka kon jing pen pau kalan nong ka bakhat lai na ka kon jing pen pau ka ongkum ni ula pen bori ki briu baro red bat kraw ruspa bat du maraw bat ladud ban shashun ya ka shap jumu hakikti ka mon ne shalang mat jungki bat kalin nong ka bakhat saupat ka ongkum ni u angel malai ula bud ikiway pat bat ula pertada ka sur bajam lada unu mani umrat klaw ne ka dur jumu lani usha banang shon ka shap jumu haka shalang mat ne ka khti jumu uru unsadi ya kawan junga jing pitaru play ya ka balate klem da kle haka khuri junga jing pitar jumu an sapin sajayu hau kundok ba meding hakamat ki angel bukhud barakamat ukhul nang prod bat katrem junga jing kordet jungki kan ki ujunom la junom kani ka kren chapang utaw murat klaw lani utaw 666 lani utaw antichrist upan sa sanshari kani ka prathai da ka baun sa hukum ya baro banbu ya ka shap ka jungu haka khti lani haka shalangmat ka jungi pinum la man poi perkhat bakan sawan ka por haka bagi sarkar jung barok wai ka prathai kin sabu ya kita ki microchip lani ya kita ki tiar ki barit ba haka khti ka jungi utaw microchip undan lo ya ki information lani ya ka jingtip ka jungi bibi wai da ka jingdan jung ni microchip ki sarkar jung barok wai ka prathai kin yo jingtip khambania sapang ka jingdan ka jingem ka jungi ki bank passbook ki jungi ki ID ki jungi ki epic card ki jungi ka pisa tingka ka jungi bat ka jingdan ka jingem jungi baro uni ukan chip un sa pelong marau yangi hakamat ki sarkar jung ka prathai barok hui uai utaw RFID chip u RFID lani radio frequency identification chip udai utiaru barit pa uba ka jinghe jungu ulong tangkat iwai sambai khaw ya uni RFID chip kilaban inject lani kilaban tap hagakti jungi ki brio bat ka jingdan jungni RFID chip ngilaban aya ki ID ki jungi nginlaban pendan kam ya ki bank account ki jungi bat kumjuru ngindublaban le ki digital payment lani ban siu jing siu ladangi thitiar lani ladangi siu ki bill phone ki bill light da ka pendan kam da ka khti ki jungi am da ka pisa ban ata ka por nginum don kam shu ban pendan kam ya ka credit card lani ka debit card lani ki ATM ka jungi om tangkata da ka jingdon jung new chip ngindubla ru ban khang bat ban play ki jingkhang haki office haki dukan bat haki ying ki sam ki jungi bat da ka jingdon jung new chip ka sarkar ka laban tip ya ka location ka jung phi lani ka laban pet ya phi la da phi shong lani phi yeng lani phi don na ka nugu ka jaka min salong tangkum ki marao ya phi ki bom tip menta ki sarkar jung ki ri ba pher ki las dang ban bu ya ki ni ki RFID chip hagakti jung ki brio kanang ba kindu biolot ya ka information lani ya jing tip bnia jung i wei brio ki ba shong ki ba sa hagita ki ri hakini ki snang baladep hakari india jungi ka sarkar kalakwa yang i wei brio bengin penan kam no daga taka digital currency ke i kata ka digital currency ki bubun pa na pi ki batip shpang kata henry ya ki to ki bam tip pat ngin patai shapi ka digital currency ka dei ka pisa ka jungi ka bangilawan pedan kam lengba ka jingirap jung ke internet ka pisa ka bangimla suban pat daga kti henry ka pisa ka bangi shu transfer na ka account jungi shakwai pat ka account lengba ka internet hoet kay rap sibun bahayangi kibrio ladangi pedan kam ya ka digital currency kay rap yangi bangin tejing tiet online kay rap yangi ban pa pisa na ka account jungi shkiwi pat ki account ban kapan suk bahaya ka kam ka jungi hanri bun nangi pat ngim sngau thu bakani baro kadi ka agenda lani kadi ka jing thumu jungi ni kibrio ki badon bor ba ka jing thumu jungi sarkar ba pher ban wan lam ya ka taka one world government bat ka one world currency bat ya ka one world currency andobla ban pen urlong daka digital currency bat ya kani ngila tip bat ngila iru hadu menta baka sarkar india jungiru ka kwa yangi iwi brio bangin pendan kamno daga digital payment ban kan sapuiru ko por bangin numyo shuban pat ya ka pisa ka khti jungi ladangi phai pat shaki wei kiri agani ka prathai pinyo iba ha america australia germany bat ki wei ne kiri kilastang ban pendan kam yo RFID chip bat daw niu ju RFID chip kini ki brio ki basong ha kini ki jaka kilas dang bat kila laru ban pendan kam ya ka digital currency lani ya ka digital payment daw niu RFID chip
Pila bani purkhan baka sarkar kan yu jimatoy ayu ladangi penan kam daga digital currency. Ladaki sarkar jung kapertai baro kuwi ki sange no ya kapisa kabadon akti lani ya cash but ki stang ban ongi ki brio pan penan kam no daga digital currency kan long ka basuk bhai ki bakin control lani bakin te yangi iway piway brio but ngin sakala marau hakaman chungki. Namar bingila don yung new RFID chip hagakti ka jungi but daga jingdon jung new chip kin download yaki information ka jungi baro kin download yu Aadhaar jungi yaki epic ki jungi yaki bank account ki jungi yaka jingdon jing em ka jungi yaka detail jungi iway piway brio but ladang yaglat nga ka sarkar ka don yaka bor bakan control yangi dakaba ka sarkar kalaban deactivate lani ka pelip no yu tau RFID chip ubada nagakti ka jungi but ladala pelip no yu tau RFID chip ti mangi ki brio nginum don issue agani ka perthai ka jingdon jing em ka jungi ki ID ki jungi ki bank account ki jungi ka pisakin ka jungi baro kan sa syuja no ladala sha deactivate yu no RFID chip om tangkata lada deactivate lani da pelip no yu tau chip ubada nagakti ka jungi tangka bam dung inum laban thiet namar balai namar nginum don shu ka pisakti namar baro la yal do daga digital currency ka pisaka jungi kala don do dau tau chip but lada la te ingi ki brio kumni daga jingdon jung new chip ngindan stang asli kalan ka way bengin snap bidya ka sarkar lani ka way bengin shuyap daga pasatkan bentar la dangi phaipat shakari India ka jungi kamlong ka pasuk man pendu no ya ka cash currency lani ka pisaka pada nakti namar ki babun ba ki brio ki basa shiki nong kedong bat shiki chaka ba pher kim tip shipang ka taga digital currency Henry lada pia pej bania ba ya ka jing pendan kam bat ya ka jing le jung ka sarkar ka jungi pinsa i baki dan ki mat ki balong pher ba kabaning kong u Aadhaar card kandai po persen nangi ki brio ki basyong basa hari India ila don yu ni Aadhaar card but now ni Aadhaar card kila shimi ta ki biometric data ki jungi biometric data kabamut bakila scan ya ki kamat badi ki fingerprint ki jungi kini ki biometric data kini tang ki jongpi but am don unu brio hakani ka perthai uban don ka jo ka biometric data da ka jingdon jong ni Aadhaar card but jong kini ki biometric data kan suk bhaya ka sarkar ban wat ingi wat la dangiri hapreng ki spa laknot ki brio but daga jingerap joka jandan yojana ka sarkar kala ban play bank account na ka banta ki brio ki baduk bat kunjuru ye ki brio ki bamnang bam start ki basa sakiri nong kedong but ka sarkar kala hukum yangi iway piway bangi di ban link lani yangi di ban ailang yu Aadhaar jungi hapo ki bank ba pher bakin link yu but ka bank account ka jungi katang baka sarkar kan dublaban tip bakani ka bank account ka di jungi ni lada paper card ba hadin ka jingwan jung Aadhaar card ka sarkar India ka jungi ka pen urlong ya ka demonetization lani ka pen kod no ya ka pisarim hagari ka jungi but ka stang ban ai no ingi daki kot pisa ki bathamai but kumjuru ka ong ingi way piwi brio bingi di ban stang no ya ka taka cashless lani ya ka digital payment but kala kan thu ingi way piwi bingin stang ban pendan kam no daka PTM, daka internet banking, daki ATM ki jungi, but daki way de ki kom siu pisa. Daka bapendan kam show, daka pisa pukti. Henry haduk menta bon nangi idang pedon kam hi daka cash. But haduk menta ka sarkar India ka jungi kampat la ban ong yangi way piwi brio bingin sedang no daka digital currency. Namar bahakari India jungi ki bon bah ki brio ki pasas ki nong genong but kim nang ban pendon kami kita ki digital payment. Henry kan sawan kapor haki katu kan islam haka baka sarkar jungi kan sa pindu no ya ka cash but mangi baro ngin sahaban pendon kam daka digital payment. Kanang bakari India jungi ru kan dublaban pendon kam da uni RFID chip. Hoan kandang shimpor ki post nam bakan urlong kata. Henry ngi di benlong ki bahusiar ba. Namar ba lada ka sarkar kamla ban penwanra ya ka taga digital payment. But lada ka sarkar kamla ban pendu no ya ka pisa ka pada nakti lani ya ka cash. Ti kan sawan kapor hakaba ka sarkar kala ban deactivate lani kala ban pelip no yo Aadhaar card ujong pi. How to Aadhaar card ujong pi la link ya ka shaki bank account ki jong pi. La link yo to Aadhaar card shaki ID ki jong pi. La link yo Aadhaar card shaki jingdon jingem ki jong pi. La link yo Aadhaar card haki mobile ki jong pi. La link yo Aadhaar card haki ration card ki jong pi. Ti perkhat mapi ko pajba lada sha deactivate lani sha pelip no to Aadhaar card ujong pi ti kanum dan jimatoy shu yo pi. Namar klemu Aadhaar card pinum la ban sei ka pisa ka jong pi ka badan apo ka bank. Klemu Aadhaar card pinum la shu ban penan kami ki mobile ki jong pi. Klemu Aadhaar card pinum la shu ban yo yu khaw ration jong pi. Tangka bam ru pinum yo. Ngila long kum ki marau, ngila sha te kum ki marau. Bat kini ki baro
kila ja bat kila urlong thik kumbala tho hakikot nyam ki bapher thik kumbala tho haka Bible kumbala tho haka Quran kumbala tho haka Bhagavad Gita kumbala tho hakikot nyam ki bapher haka ni ka perthai takadaw yangi ki brio nginum la suwanong EMU Aadhaar card ngin habit banle namar la dangim leru amlong la dangi leru kamlong bat ngila sakte lupa bat kani ka pen urlong thik ya kani ka jing tho kabla tho haka kon jing pen pau ka bangila pen imene ula pen bori ki brio baro red bat kraw ruspa bat duk maraw bat ladut ban shashon ya ka shop jungu hakikti kamon ni selang mat jungki takadaw ban pen wan ya ka cashless society lani ban pendang kamshu ya ka pisah tengka hakikti ka sarkar jungi kalasdam ya unio Aadhaar card bat no Aadhaar card kan sapoi show RFID chip bat ke ike ka bapin sa kendit kalong ba unio RFID chip umdei tango tau chip kumangila batay mene umdei tango tau chip baka government kalaban kontrol pi daga bapet ya pi arsaw banta daga bapet ki details ki jong pi ya ki bank account ki jong pi ya ki jing don jing em ki jong pi henry unio RFID chip ulaban penyap yang iki brio namar ba hapo jong udon ya utau chemical ubaki kot cyanide uei utau cyanide udei utau dawai lani utau chemical ubari kenja acid baru balong uei niki kenja poison lani uei niki kenja bi hakaba lada ununu brio ukundi unio cyanide unyap hasyan nakadaw juga jingklan palat jengka bi jung unio cyanide teperkat imapi bakat no ka sarkar kan salawan kontrol yang iki brio tang na unio RFID chip om tama ka kontrol ya ka jingdan jing em ka jungi ya ki bank ki jungi ya ka pisah tengka ka jungi henry ka laro ban kontrol ya ka jing em ka jungi na u Aadhaar show RFID chip kani ka di ka jing tumu jong kini ki brio ki badan shalindan lani kini ki secret societies lani ki secret organization ki badan na kani ka perthai baki laban wan lam ya kani ka one world currency lani tangi ka wi ka jat pisah ka perthai borokoi lingba ka digital payment ban nangka kan sawan ka one world government nginom laban le issue namar kalasdam ban urlong ka jing tho hakakot jing pen pao badakikot niam bapher kublai shibun lano ngin kendet